step ka besok ka kemen ya pi baro ta ka baningkong nga aingu I ublay namar ka ni kapor ka kodor ka ba ulapan yo banya pusan banya perkhat kendiat kensot kat kum ka keten ka jong ublay te kumba baro ngitip bakani ka kata yo jong ki khon kan thai ka women's week tinga ai kublay ka women's week ka besok ka kemen ya pi baro ki bapet ki basngap ya kani ka program ni da duai ba ublay unda kerku yang iway pa iway baling ba jong ni jing rakhe ka women's week kanda long shisha ka jing pentmai bat kanda long shisha ka bor banginang la banang yat saprang da ka bor ka jong ublay ibenta bangina yo banya pusan banya perkhat hakani kapor kalong halor ki kenten khmi shau jisu kasithi shaki hebru kalanong ka bakhat ar ka dekhat ka baar da ka bakmi shau jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget jongi ubana markata ka jing kemen ya ka balabo hakmat jong ula sha ya ka ding phna uda ibeng ya ka jing le ran bat ula shong ha ka ti kamon ka khet ublay habangi ong khmi shau jisu kamotru pet shau jisu lani khmit shau jisu kini ki kenten kilong ki kenten ki ba pen I lani ki ba kedau ya ka phang bangin pet bangin khmi bat kata ka phang kalong shau jisu kilong ki kenten ki ba ai mensem kilong ki kenten ki ba penslor kilong ki kenten ki ba khot yangi haki por bat hagi jing sham baro jong ka jing em ka ba man la ka singi haga jing em jongi haga ne ka perthai kum ki breu ngi hab ban yat leng ba ye ki ba bon ki jing jia ki jing ya kando ki bangim la lan ngi yat leng ba ya ki jing sngosi ya ki jing khuslai jong ka jing em ngiyat leng bai ki jing pangi ki jing shitom dan ki ba mat ru ki jing pang ki jing shitom ki bala poi ha ka ka jing bom la shu ya ka ban pen kot ye ki ha ka bor breu dan ru ki ba mat ye ki jing dok ye ki jing kerdo bon ki ba mat ye ki wei pat ki jing tenjo ha ka jing em ki ba ki don ki por bangi ong ni la poi sha ka kut lan habangi em agani ka perthai ka balong tangkum ka riklau kine ki ai baro ki dei ki bangi hab ban ya lingba hala ki jong ki jing ya shem ki jing ya kando tehen rai kum ki khon ki jong ublai kum ki khon kristan haga bangi la tip ni la pediang yu Jesus Christ kumunong pen em jongi kini ki kenten khmi shau jisu ki long ki kenten ki ba khat yangi bawat la ka dai yangi bangin yat lengba bangin mat ikita ki ai haga jing em jongi ka ba man la ka singi ngidan ken ya uta ubala ban ya rap yangi ubala ban pelat yangi ubala ban ket ki jingket ki ba khia haga jing em ka jongi ubalong Jesus Christ kini ki kenten namar kata kilong ki kenten ki bala shan bah ha ka donut ke jonga bat nganget ru hangi barok lang larangi perkhat shanongin pai shanongin pet shanongin ngin khmi haki bakum kita ki por kani ka benta jong ka kten ke jong blai ka khat yingi bangin khmi shau jisu ngi kan mau ya ka mari bat ka martha hakapor ba u Lazarus umen jongki ula klan ula yap no kikan mau yau jisu balada u jisu unjen daladan hangta kilaong ba un tanam jia ka ba kum kata ke jing jia te kum taru habau jisu
ula poi syaki kata ka jingkmi ledi jongki ya kalalong ka jubab hakaba Lazarus ula empat na kabayam try Jisu la pen empat ya hakajo kerukom ni kan mau yo Petrus manhaba ula lenno yo Jisu kalalong ka jingjia kabala pen thang kabala pen pa do nut yo hakatu kapor hak haswa ya kaba unsa nar pnayu Jisu tu Petrus hadin ba ula le kata ula ngosi thang bat ula pek syau Jisu tengilap ni syam hadin katup kapor pada ula yok pat ya kabor ba ula yai klam jing syap ting klam jing le ran ula yai pla ula yai saki yau Jisu Kris namar ba ula kmi syau ubalong mauken uba map ikipop uba thau thamai uba pen thamai bor bat bo weng no pari ki jing ngosi ki jing thang ka mansem ka badan hu te ha ka jing em ka jongi ru ka baman la ka sngi ka ne ka long ka jing khot lengba jing ni benta na ka ten ka jong blai ha ki jing ya syam barok ko mangila ka dau syakman kmi syau Jisu ubalong unong pelong bat unong penjanai ya ka jinget te rengkat ba ka jing khot jong ka team jong ka women's week ka women's Sunday ngin yai ban kmi syau Jisu kenang bangila ban bat scam yala ga jong ga jinget hapadeng gring ka perthai ka bakala kenang bangila ban yo ban phongi ka pan snget ka jingjob ka bau trai ula pan kre na ka benta jongi te to ble un kerku yeni benta ibaret bangila yo ban ya pusan ha ka ni kapor na ka benta ka buram jong amen tengin ya le ble ki jing dwai ublai bok pa jangi bahabaneng kaburam ka jingo barok ngi ai syami kotrai naba melong mame ublai jongi ubam je ino yangi melong ublai jongi ubala yangi ngi ai ngo eme kotrai babha namar ka kten ke jame ka bangi layo ban pen kan mau ha kani ka stam ngarangit scam te ko kan rat ba i bakalong ka jingkhot yanga bat ingi barok kum ki khon ki jongme habangi habangi yat ya ka perthai ri klau ka badap de ki jingma ka badap de ki jing de ki jing tanjo dat ki jing jia ki bahar rukam ha ki ki singi han rai trai be ngi ai ngo kan bangi dan ye meu Jisu o bangi la ban khmi shame kom uta unong penjanai ya ka jinget ka batlat ka jongi ngilong tangki breu ko trai ngimla ban le ru em na lade han re melong mame kan ublai ubadan bor ubala ban le e baro kom ta hakani ka por ba kani ka step ngada duai ro kanrat na ka banta baro ki bas ngapat ki basa skor ya ini ji selok i baret ji pusan i baret na ka ten ka jame ba manda kerkhu kan ko kanrat ban pen thamai bor ko trai ba bha ban pen roi ban pen klanya ke jinghet ke jongki baki nang la shisha ban snot scam hame Jisu ban yai khmi shame haki klip mat bari ki por baro haki jing ye sham bari ki jing kendo baro jong ka jing em ka baman la kasngi na ba melong tang mame Jisu o balong ka jubab yangi hap deng ke ka perthai ka bangi em haki ki sngi ki bakado ka buram ka jingo baro nga ai shame ko try bat ngarang it scam ba mes ngap me sha skori ki jing duai ba u men sem ba kho jamekan menya thangar hami ki dok nut ki men sem ki jongi bangin ang yat shaprang da ka bor ke jame ko kan rat bangin la shisha ban pendap ik plan ba ke jing tmu ke jame ka jing em ka jongi bangin la ban pendan buram ya me ablai bangin la ban em kan ke jing em ka ba pen sngo bha ya me to kar khu atra ya ka ni ka tayo jong ni khon kan thai ka women's week hado ko women's Sunday to ai ba ki banta baro lang ba ki program ki ba pher jong ki khon kan thai jong ki balang ba pher ha po jong ka senat ke jong i kin long ki balaya lam do men sem ma kho jame bat kin long ko trai ki ban wan ra shisha ken ye ki jing kar khu ki ba kraw ki bangin yo diang ken ko trai bat bangin ang la banang ya tru da ka por ka jong me hado ke bakut jong ka jing em ka jongi da ka jing lam ka jong me ha ka kerteng ka jong trai jong Jisu Kris ni da bo ting da pa ni ki ne baro na do men ta bat chu bom jukot ru la karta amen